Welcome to my channel. Please subscribe, like and share. Kan mau lo kumaya hang ne perthai patang stang por. Henry to daga jeng nyakor. Pat daya kalawai bapha khnang ba ka burom ka akor kan pot ya pichirta. Pat kan mau ru lok kan ka wai. To kan mau yu blai kat badang im ha perthai. Namar ma o batip ma o babu yakini ki ai paro ha perthai. Lok wa maya ha chwa bangan pengkut yakini ki video chonga. Ngakwa ban ong api kan ka wai. Kano ka kam ka ba phile parbuar na kong pu ya blai khamat. Khnang ba pen long ki bachop ha ka jeng im chong phi.